Shisin ladon uwe ukna wan ban kendo yala ipaiet ha kapor shuti bat ujule kai bala upaiet man kasngi te ha kawai kasngi ula ong yala upaiet onda ngala he ngakwa banlong ubriu uba successful te pila bane thu yang khendiat kalanti banlong ubriu uba successful upaiet ula kongo khle bat ula yalam ya une ukna ha ke nursery bakamjan bat upaiet ula thiet atali kidieng barit bat wan pai no shayeng bat ula thong ya uwe udieng ha kiu bat bu hapo yeng bat ula thong ya uwe pat shabar jongka yeng ke people khat uno na uni udieng uban san bha ha kalawe upaiet ula kali ya uni ukna bat uni ukna ula perkhat khendiat bat ula ong udieng ubathong hapo un imbha bat un san bha namar ba uyo kajing yada nabaro kijing ma bat udieng bathong habar udon ha kajing ma jong shibun ki e kum kasngi ka bakhlon kal ka bakhlan bat kimrat bat kumta ter ipaiet ipo samrkhe bat ila ong tungin yapet ke kabantia ha kalawe bat uni ukhenna ula let sa no bat kikme ikpa jo bat hadien sausnem uni ukhenna ula wan kendo biang yala ipaiet haba uni ukhenna ula yo yala ipaiet ula ong paiet ula ong men ha katu ngala kali jingkali yapi kumno banlong ubriu uba successful Henry Pimshim la ong Henry menta piha ban ong yanga ipaiet ila wiat samrakhe bat ila ong ipaiet ila ong to bat shwa kata tungin nepet yakitu kidieng bangila thong katok anisna munshwa ti ipaiet ila yalam ya uniu khna sha kajaka bla thong yau dieng ha ukhiu ha po yeng bat kila yo ba uniu dieng ula he bha bat ula yalam ya u niu khna sha we pat udieng ubala thong shabat hangta uni ukhna ulai ba utau udieng ba bayeng hakmat jong u kitna jong u ki yar bha ba ki ka tengen ya ki brio ki baya lenti te upaiet ula kali ya uni ukhna bat ula ong jubab yanga uno udieng usan bha bat uno ulong uba successful uni ukhna ula jubab uni udieng ubala thong habar te ula kali paiet kumno kane kala banlong uni udieng ula shem shibon ki jinjar wala kataru uhe usan bha ipaiet uwiat samrkhe mari ong hoot udieng bahabar ula haban sho shibon ki jinjar Henry kabasha bat ya ki jinjar kadon ya ka jingman toy ru udieng bahabar udon ya ka jinglan lot bat pen priang la ki thiet kat ba ki kwa bat ki jinjar kum kal yong ka pen scam shushu ya ki thiet menta ka scam bha bat ka yong barit kamla ban pen khi ya ka khun ka ka ba ngan ong menta ya phi kin mau bha ya ki te phi salong successful ya ki ka ba phi le ha ka jing em ka jong phi lada man ka por pinshim ya ka rai ka basuk ka ba phi snow comfortable te pin omla ban san ha ka kumba phi la lada phila ban kre ban phai bat ka par thai bat baro ki jing ma te om don ka thong ka ba phin omla ban yo wat par khat ya ka problems kum ki hurdles handrai par khat ya ki kum ka sin jam sha ka jing jom uni ukhna ula pen hiar mansim bat ula pet ya utau dir bat ula so thu ya ki jingkren ipaiet kiding pen kyang ki bangi par khat ba kide ki nong shon jongi kine ki ju kiding pen kyang ki pen khlan yangi bat kham successful shosho kum ju ka jing em jongi ka long kum ka adventure ka babun da ki twists and turns ki ba long kum ki ding pen kyang ki ba ka ya ka lenti jongi guess ka kini ki ding pen kyang ki long kum ki puzzles ki ba up
ban sha solve. Ha ka jing em jangi dan shibun ki ding pen kyang. Henry to ai ba kita ki ding pen kyang kin long ki ban pen klan shushu yangi. Namar kata wat sha ba kini ki ding pen kyang kin pendu jinkerman yangi. Kumba kaktian jong blay ka ong haki rom kal nong ka basan kat khot ka balai hadu san ka ong. But tang kumta hi ken Henry ngisngo kemen ru ba ki jing jar da tip biang ba ka jing jar ka penlong ya ka jing yai sha. But kata ka jing yai sha ya ka jing sha mensim. But kata ka jing sha mensim ya ka jing kermen. But kata ka jing kermen kam ju pen ran buk ho ken. Na ba ya ka jing ie ublay la the ya no buk ha ki dono jongi da umensim bakhut ya ubala ai no hangi. Sam kalnong ka basaw kon riyo kat khot ka baning kong ka ong ublay ulong ka jakari bat ka bor jongi ka jing yarab bahajan ha ka jinjar. Sam kalnong ka basaw huay kat khot ka baship ho ka ong Henry mame atry to isen yanga but to penyang yanga bangan yo le kaliang yaki. Ublay unkul ku ya pi baro but ai ba kita hiding pen kyang ki bawan ha ka jing im ka jongi kan ai men siam yangi kan ai bor yangi but kan ai yangi kata ka jing la sha ban sha ya kita ki e baro knang bangin yo ya ka jing successful ha ka jing im ka jongi. Amen.